ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Halor ka Jingpynkiewdor ka bakha ka Petrol bat ka diesel, kabala penlong ya ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ban khot yasno aktilang da ka Sangeh Kamai kali baklembu por nakalyang jong usordar ka snong sangshong uba Ambrose Marwein ulami syakmat ban Pyrshah ya ka Jingpynkiewdor jong ka Petrol bat ka diesel da ka baong bakani ka Jingpynkiewdor sabapalat klempep kan ra'ru ha ka Jingpynkiewdor jong ki mar ki mata shosho uba Ambrose ula khot bat wer ye kiseng bhalang kiseng tremon ngobha bat ye kinong mi ikhman bakin mi shakhamat ban ye tenrong lem ya kane ke jinge kabalakta shisha ye ki pai ba nong leit nong wan ya ki duk kisuk ye ki nong nya akali bat wat ye ki trai kali ban pensngo she ki tendong skor jong ke sorkar bakan shimkhia mardor halor kane ka kam lingba ka Jingpynkiewdor jong ka Petrol bat ka diesel kan kta om tang ya ka bai kali Henry kan kta aru hagwide bat kidor kimor lagilong kimar kimata namar nakalyang ki try jung ki kali ki ba kamai ki dak jingbom ban se ki hap hi ban pinkeo ya ka bai shong kali te dei ne kani kada onda ka bai kali kala kio nisno thu isha ba ki mar ki mata ru kin sakeulo tinakalyang ka jonga hakum kani ka por ngabo ka jingkantu ya ka sorga bat hagaju ka por nga Pyrshah ya kani ka Jingpynkiewdor jong ka sorga hakabide bat ka Petrol lani bat ka diesel ka basnolingo kalong haga jaka ba ka sorga kandon daki kinja subsidi nagunta ka umpnya laglong ya ka diesel lani ya ka Petrol Henry penban ka sorkar kabu penban da ka khajna tekani kan wanra ka jinge sibun hakabide bat ki try gali bat kumju ru bat ki paiba namar kum ki paiba ki badon kam ya ka ket ka ba ki badon kam ban lek nagawai ka jaga shaka weipa ni hap hi ban syong daki kali bat hagaju kopor nimla ban lan lingba ka Jingpynkiewdor ya ka bai kali ya ka bai ket ka bai ba ni tikna baki mar mata ru kin sakeulo tinakalyang ka jonga ko unong yalam hakum kani kopor na kentu ya ka sorga bakal lodon kam ban perkhat kirke lani bakan lum ya ka review meeting na kabenta kini ka jinge ka baki pai ba ki kendo ban perkhat thma hoy ngimla banlan ka riga ye ki jongi ka hap hi ban thiet yak umpnyang na shabar jongkiri Henry nitep ba kum ka sorga ka don hi la ka jong ka policy namar ngimla banlan ka jala ka jongi sibun ka penmi hakbide pat ki khajna lani kita tekla dei ka sorga bakan menje lani bakan perkhat kumno ban wen yiki jinge hakbide bat kani ka Jingpynkiewdor kosan hakbide bat ka Petrol bat ka diesel kabang yu limba ki lat patai khubor hak artorek menta ubnai ramphang arajar huwe ngiyo baka don ka sunjuk jong ki kali kamai kiba da ka jingbom ban se ki hap ban pensanga hakbide bat ka kamai haka laitere ramphang arhajar arpuwe tekani ka jing pensanga lada jia bakane ki kali kamai kin sanga hakbide bat ka kamai nak benta ka jongki nisnotu ban nitipsha bakan kta sigun hakbide bat ki paiba namar ki paiba ki hap hi ban lek ban wan nagwe ki jaka syakwe pa tedei nagani ka daw kum unung yalam uba judon benta hagi babun kiliang bat hagaju kopor habaki paiba
ki ut ki jing ki baya kendu ni hab hi ban mi syakmat ban pensno hak sorga bakala dei kapor ban le hak bi dei bat kene ke benta bat hak ju kapor ngak kendu ki seng bahalang ki seng tremon smubha bat ki amle baken mi syakmat ban yaket lam ban yaket ya ba lam ban weng ye kene ki jing ke ba upai ba wi kendu